Dia kena kapor ngin ai pi ka jing hikai ka jing start ba ai ukpa. Ka jing start ba ai ukpa. The wisdom that was given by our Father. As she seen hakaway ni ki program balami haka television. Kalau don kaway ka jing kali balabo ya way urang ba. Bat kasa ka jing kali ka longkum ne. Hato utaray ka ay kabala ban penjot kat ya ka ribat ka jaj ben reo. Ka ay ka bakum ka jing sngoto ka jong me. La ban penjot kat bat ban penkla de paisen don. Ya ka ribat ka jaj ben reo jongi. Bat labu ba unjit ya ka jubab. La utaray ka de ka jing big. Ne ka jing bam salya. Bat ka jubab ba utau bre ula ai ya utau nong kali jing kali hakata ka television program kalong gani ni ngam tipi pan ngam das ngau saliatan la da dei ke iru das ngau ni ngam tipi bat ngam das ngau saliatan la da dei ke iru bat ka bi bat ka bam salia Plan kani ka juk jangi menta. Mdei tang ba la kan rei ka jingbet. Han rei sensha ru sa ka mensem bam salya. Wat la da bed hiru. Kum no bangi poi haka apot ka bakum kani. Haka jing im ka jangi ka baman kasni. Balai biki don bon ki babet ya kini kisni. Bat bon ki bam salya. Ki baken sting lut iki baro. Wat ya ka jinglong jing im ka bakin jaman sem. What ya kata ka bansawan ka jongki. Ngam krenti ka bansawan jong ka pertai. Nga kreni ka jing ya kalaway bat ya ka bansawan kala syai kala sngi kala shisngi ka jong iway pa iway na ka jinglong jing im jongi ki breu. Ni don kam ban syai bati ya kani. Sngap ha ka Bible ka ong no ublay ukren syai. Ha ka kitab ka jong unong yu lupa Hosea. Ha ka lanong ka basaw ka dakot ka bandreu. Kibriu jonga kila sujot namar kimdon ya ka jingtip syapang jonga namar ba mela kentat yanga ngaru ngan kentat yame ba men amlong lingdo syu yanga na ba mela lendet ya ka hukum jonga ngaru ngan lendet ya ki kon jonga bancubatai kendiat ya kata Hosea im hakisngi kipor Hakaba kalajot par kalong renyeng bat kajing im ka bakin jaman sem jong ki briu ki jiu bat ki Israel baro kadai hakabakum kata kapor ba Hosea umban se ban hap kren ya ka tiensneng ka jing kren tinge persya yano ya ki lingdo ya ki nong hikai Ya kinong nong yalam jong kari ke jat ben reu hak cokapor bakila le lendet ya ka jutang blay ke baki ki don kum ki kon Israel bat u blay u ba im kim salyashu ya ka jingnang ka jingtip ka bak laben syat aki baki ken risendong baki ken sumar baki ken kongo bakin pendit penbiang maki Kila sulong tamsneng, kila sulong alhia, kila sulong satla, kila sulong dusman ni ke baro. Bat haka bakin jaman sem, kani ka de ke ba ma ka ba mensa. Namar balada kilingdo, kibedei banlong kinong prat lenti, kinong hikai, kinong yalam, isaki kibatikna, kumno ban im hok, ban im khoi, ban im suba, haka akor, haka long renyeng, haka matong niu blay wa im, bat ban saki siya kapertay baro, kabamut ban ayu ban im haka hok, haka jinglong khoi, haka jinglong kentang, hanray kila lendet, pila lendet ya kahukum janga ong ublay, pila leklet, pim salya, kadi kaya kabangingi don kam, ban kali yala dia shimet, kumki kristan, haka ni kajuk mentah. Hato nga syay mo mga. Sapang ka jingya day ka jonga. Bat uni ublay uba im. Uni ublay uba daplut igi jaka baro. Sisa kat sa bangipay haginikisngi.
mla ban len baka daw jong ka jingjot ka daw jong ka jingduk ka pang ka sitom ka kerni bat ka thatrong ha ka sang ka si kimilud na ka jing bam shai jong ki babon ya ka ni ka ktin ka ba im ka jong ublay kim shai kim sngo to balay kim don por ya ka ikum ba baro kim salia ka liat lut ha ka ahor jong ka dujok namar kila bangkan kila kerni ba ya ka pop kila melen na do ba khirang step hado ban pendem la ka kle ha ka sing kle men mit ngia lap mit le pen beri yangi de ki jong ka ni ka protai kat ado bangim don porsho ya ka jing twet ka jong i ban ken mau blay bat ban shakri ban mani ban ko ngu yo i chir kai ba ha ki ni kisngi ban yo i ban nado ki badang rit ki badang khna ki badang lung hadu temen ukro kibit bat ki matla ya ka babha handrai ki start salak ya ka basniu bat ka penjat tang ba ki snow start ki snow krek ban da ya ka ka kim tip kim shempang kim snow tu ru em namar ki pdiang ya ka syukor jong uksui bat ka perthai ban ya ka hok bat ka jing shisha ka jong ublai day kini ka mensim ka pelong ya ki babun ban nya ya ka ktin ka ba im ka jong ublay handre kim salyapat ban batay bastat katkum ka jing sngotu ki breu ne ka nyam ka batang nasla ban penksam yala ka jing im ka ba yasno bat ka prutay kani ka jing kadum ka jing im jong ki babun kam day ka ba biet tang ya kakot kasla haki school puli haki college haki kerdan puli gi jongi kamde kabalong anna tangi ka puli puci ya ka trei kakta ni ya ka jingnang jingtip ya ki badon kam ban pensuk bat ban pen bha ya ka jing im jongi ngam keren tangi kata bon hagi ni kisngi gi balong kumta handrei ka bakam shir kai shu mdai tang ba shu bi ya ka kot kasla ya ka puli puci ya ka kerdan jong ka jing nang ya chaprang ka jongi kum ki khon samla bat wat kum kitu ki baladei ban trei ban kta ban yo yala ka jong ka kamai ka kaji handre ka bakam shir kai kalong ka dishwa ka jingbi ha ka bakan jaman sim ka jinglong tasngeng siapang ka hok ka pop bat ka jingbi shar kani kalong ka bakam shir kai bat ka banang kam shir kai shu banyak kata kalong ka jing state ka boruk so ban pen mala ya ki babon bakin numyo isu ya ka hok ka jing shisha bat ka jinglong khoi ka ba ublay ushania yang ki bangin saki kum kita ki ba ulating khon bon hi ki riunget akini kisngi kim klem da pher than na ki bamnget la ka long ha ki jing sngo tho ya ka jinget ya ka ktin ka ba im ka jong ublay ka mon ka ba janai ka jong u ni wat ka kren ka khana ni ka akor ka buram hiru ngim shai ni wan ban shakri ban mani blay da ka antat da ka muddur ba da ka nget be dai na marka ta ka daw ken ba la da ong stangkat ba ong ha ki devices ki jong pi ki reels ki shorts ki youtube yang en tip utu uba ay ka to ka jing tip uday uba da tip shai uba la da wat ne ba mauru da ka antat ka muddur bat ka nget be tik ki bakum kini ki kloy ban ngop ha ki babon ki jingkerni bat ki be brai ha ya karha ka mutlop bat ki jingring pa jong ka do ka ba pernop ha ka pop ka sang ka ba lai pu jaj lai pu rukom ki ba harukom shisha kim sunyo satya ya ki jing maham ya ki jing kintu ya ki jing hikai ki ba nela ki ba nakaktin ka ba im ka jong ublay ban reason dong ban le adakar yala ka jong ka jing im ka jong ki ngong ya pi kani ka dei ka mensim ka ba not ban yale persya la ya ublay ni ya ki ba halor bat ka ba ang not bet ban penhun tang yala ka jong ka maladi ka hangame ka kwan mentoy simet dei na kani ka daw bau taw nong yu tholo pa u husaya u yala pa kibriu ken jot khat u ya tholo pa ka ni lada kim priang ya ka jingtip ka balong bet na ublay
Ya ka jing start ka bau blay udan ban ai. Ki ka jing start ba ai ka ni ka protay kilong tang sipor. Nyem tiep ti bak kani ka jing start ka bau ukpa ula ai na ka banta jong nga jong pis ka hamo ka jing start ba ai ukpa. Uba pli ula kanere ka kti ka jong uban ai. Ngi nyem diang. Ngi nang bun kam de kiway pat. Ngim don por. Ngap ha. Kani ka jing tip ka bakan jablay kalong ban wat, ban twet, ban pule, ban minot, bat ka bakam kong san kalong ban kongo. Bat ban pendem yalade hakaktiin ka jong ublay bat ka jing pensle o man sema ko. Kongo bat wat ya ka jing pensle na mar klem ka jing pensle pinum yo bor ban kongo. Kidon bun ki benta ha ka baka jing bit bat ka anna jing mut ka yalam ni ki babun sa ka jing jot bat ka jing babe bat ngin kmi ya ki kat to kat ni tang ban sai khin yat alor ka ni ka phang ka ba yar ba ka baning kong ka bas ngo kum ba biang lut yala de ka bas ngo kum ba biang lut na dong shadong dalade yala de ni ai certificate hi dalade yala de don bun ki bakam bakingek ba ya ublay ba ya utrai Jisu handrai la hikaya ki nado baki dang long kidang khna kidang ret bakin im ya ka jing im ka balong blem blem klem ka no ka jing ya dei ka ba jan bat la ublay ki be jing seng tang ban chupen dep rukom handrai kim snow tho ne pe phang cha phang ka jing sakri bat ka jing mani blay kat bakum ka jing ya dei ka jongki bat une ublay. Singap macam ni se ublay Ukraine shai haka kitab u Isaiah kalau nong ka ba ar kundai de khot khat lai kini ki briu ki kam baki mani yanga handrai ki ktin jongki kim don nong rim AA bat ki donut jongki kilong jengai nanga kaniam jongki kalong tang ti an bat ki rukom briu bala shu hikai melen yaki lada mbakla bonangi ngidang don yi tai jinglong haduk mentamen ne e jinglong banga ong pi jong ka jing pendep rukom jong ka jing sngo biang lut dalade lade ki breu ki bakum kini ki kham kongo ye ki jing hikai jing ki dustur ki an breu bat kimman ban khli ye ki jing shisha na ka ktien ka ba im ka jong ublay knang bakin shai knang bakin shempang hi dalaka jong ka jing shem ka jong ki ndai da ka antat mdai da ka ngetbit, mdai da ka muddur, handai da ka jing yeshem, ka encounter, da ka jing mat, ka experience, but da ka jing yade, ka relationship, ka baki ki day bandon ba ublay uwe. Di ka tang ka day ka jing start, ka ba piyo na ka jing yade ka jong pi, ka ba marmet, ka ba markmut ka laban ong, bat uni ublay uwe ukpa thrive jong ni. Amen. Pitan kamban skuto bahaya kani ka one bed na ka jingya day na ka jingya tiet shadem jongpi hasanda bat ka shadem jongu shikpa shikun de shanam sha shikpa shikun nan yesu apdeng unta shikpa shikun unse mo ko download je pi download je amen denre bun ngas ngosi ban ong ye pi ke riu ngai Ibriya ki bala yat ya ka lenti wadi gitu ki bala amat ka jing kharsin ki bala yat ya ka jing im ka bala rasiu spa shisha da ka snam ko jong tra jing Jesus Christ henry kinang anna kinang kale kinang tasngeng empat shai shapang ka ni ka jing ya day ka baki ki day bandon batsngi batmit bat step bat umi uba da uba risndong uba kwa panya don jing ya day bat pi uba up uba ti jing khang sa ong ka kitab jing put paul nong lai ngat khni nga yeng ka jing khang ban nga tiet balai kwa ban don jing ya dei te unia bo tiet jing khang kwa ban don jing ya dei bat pi knang ba baro ka ba ja ya pi ka ja na mar jong u am na mar ba shu ja ba pi shu antat ba pi shu muddur ma pi ani pi shu nget bit ma pi tik na ha u da u ban na ka banta ka buram jong u amen te mar ta wat sha ban long kum ba ya long kini ki ba shi be melen mga ong ya pi mentan la yo ma ka jing kharsin apdiang te yo try Jisu ka jing im ka jong ki le ya chipor arpor le shit rahem bible han rei mentapat ki kham sngo tanat ban pen melen yala de bat ki jing pen dep rukom
Kibalong tang nasla. Atau keren bakla kata. Ni kalong sisya. Hakapor badang jari Bible. Ani kini kila meding. Kini kila rohem sisya. Kila kilut jala de. Andai suki pasuki namar bakadai ke jingya kilang nak tu kapor. Andai suki jayu ke kilang. Ajam. Itu kejing perhut yang fi mentah ke jayu. Mentah la supendep rukom. Tang naslah. Namar kam dawa ru yaki bakin kelak ke bamut ni bakin eno jala ki jinglin ki basniu ki bathala ki baki kidang melen haduk mentah mene ki baki dang tep et miau kidang darab jot haduk mentah mene. Boni ki batip baki jingmani bat kan nyam joki kimlong ki bat daybiang kim day ki bat yang hun nak pat ngoblay handrai ki long ke jing jerse penban yaka mon ukpa jong yu bahabneng habau pet pitrai umya i ke jing long arsam umyo i ke jing long thala umyo i ke jing le mele umyo i mo ke tu ke jing long acting ke jong pi syai tinamar kata husiar bah nyuma pikir le adakar bat kmi bah ya itai jing long apo jong pi tang ba namar kilamlin bat kibang banya pernop bat ke jing dum kumtaki kentaj ke jing kentu bat ke jing hikai nela ke jong oblay Fi kai ke bapelong dukhi ke bapelong satar ki kalong baik ba. Ketika ketin ke ba em ke jong ublay em ke tin ti ke Bible em. Kedung si dung baik man la kapor yaki. Kapen wit yaki. Kapen sir, kapen diau, kapen blau, kapen pelong yaki. Baki kin siam ya kene ke jing pen kenduk. Kadai ka bor ke jong umen siam ba khoi. Ba persat ling ba ka ketin ke ba em ke jong ublay. Ngongi fi don lay na pedeng ki ba kum kini ki ba sngothut bat ki ba da shrairu la da don ba pen bet ya ke jing em dum jong ki. Dan dah bakum tak sami kikin utu il dia sarong rublay utu bakum tai sedang ban kenok lah pijak haba pi sedang ban kedok ti ki bay kan mau ya kane ka bamut dan ba pikwa ban da ka serdep ke jongpi pila sedang ban da ya ka jingjingem ke jongpi ya ka jing thok mau ke jongpi dan mar kata pikwa bi ki wei ki dia pet ya ka ba pila kedo haki wei pat boleh ki sedang saka batai start da ka jinget tainya niam haka jaka ban pensong nong rim yala ka jinget how try Jesus Christ ubalong tang mau kalenti ka jing shisha bat ka jing im sngap haba u Jesu kam ba ulong kalenti kwa ba ma pi pin ya bat u ha u bat da u Hakas ngi ke ba pi yo Jesu bat pi ya akata ka lenti bat u ke bomut pi dan ke intimacy ke jingya jan ke jingya long marmet marsenda bat u jayu ke jing shisha jong u ka pau ke jing im jong pi ka tenshan ke buram jong ke jing shisha jong ke jing long hok jong ke jing long khoi jong ke jing long nela ke jong u jong ke jing long shida jong ke jingya long shidur ke jong u ha ke jing im jong no jong pi pisang ban yo i pi ru pisang ban long shidur Pisang mat ang te kani ke mengalek manga tamam long. Ni ro kompor khat janga tamam long. Ngamat kani man kapor. Dan kisingi ke ba marsun pen kenduk nga ala ong bai to kani tam long pi. Leng tama kani ke ba sapoi sakla. Beli ngayo i ke jing sisa ba beleng dan hakalenti. Kalenti ke balong mau. Dan nangta haka klip mat i bangak em ngaken rup ni kata ke jing sisa. Pat ngapelong dok pelong snam ya ka ngayo ke jing em. Amen. Piyok minta jing im kabalong kumno kaba job kaba haka hok ke jong u kabadon ya ka jing say so amen dan ray bon ki pam tre ya kani te kikdat na kata kalenti kikdat na kata ka jing shisha kikdat na kata ka jing im namar bele kalong suwan tan ya ki katakin kabanga ngusi ba bani i gini ha kabakin jaman sim kibala kot long renyeng kibala poi ha ka tu ka benta jong ka jing tre ka jing sakhi bat ka jing shakri ka banala shisha ka jong ki handre jayu tang sipor ki dole air kot ka speed no balai ka jing tip lem jong ki kala kelamata bat bun hiru ki banot wat ban ben ya ka jing shisha ka ban ka ktin ka ba em ka jong oblay na ka jing hikai ka jing alap jong ki tu ki bala it lut jeladi bat kim salya wat ban pla bakim pat da palatan empat dapalatan ikan steng yala ka jinglong pop dah ka bisar bokho ya ka jing duna bat ki jing bakla
baki kloy ban kedok ti kiwei kata ti kajing fi gini gisni kan mawa ba fi kedok ti kiwei fi thau ya kiwei da ujing thau u badei na kajing em jong phi ni wo ni tada ya kajing long jong kiwei da kajing long jongi Tenrei kibakum kita bun sin pinsem bayalade pat ki sat hok ki penksan bat ki darap jot lesi namar kimting la yau breu ne wat yau blei hiru kata kadei ke jingbet ke bama ke jinglong anna ke bathala bat ke bapen mensaw habakin sahab manjeng hakmat ke ket bisharu blei bat laki pop renjan jongki hangute kata kapor bakin buri Tiya kibakum kita kibreu la dep nya tho lupa ha ka ba ar ka shiti u Paul chau Timothy kala nong ka balai de khot ning kong hado san ika ya kane ka benta bon sen phila jupule sngap ngan pen kelai ka shaka khasi to tikna bakin sawan ki por ki ba jinjar ha ki sngi ki ba khaddo ong ka Bible kibreu ken long ki ba kwan men to ya la di shimet ki ba lalot ki ba sarong kret ki ban kren ben blay Kibam satla yala kikmi kikpa kibam sngongo bat kibam tieng blay ken long kibam don jing et yano yanoru kibam yama kiba krensniu kiba thala bat kiba runar ken isi yakababha ken shet kala kibam salya bat kiba hangame ken et yaka jing sngoba ban yau blay Ken le mele ka penhun ya ka nyam jongki Henry ken len ya ka bor ba shisha ublay to kiar no nakibakum kita kibreu lailom laiwa nga ong kiar nakibakum kita kai ka baki ki don kani ka jing bam salya kani ka jing bet kani ka jing long thala ka badan po jongki la ps kren bat ki khamslem la ps slok bat ki khamslem la ps lok bat ki khamslem phiru phin ngat lang ha ka jo ka hor bat ki Bat ban saya pinang ta pila ada pot lupa. La lada ngap shani lada pim long ki ba husia pim long ki ba be bra ya ka ktien ka ba im ka jong oblay lada pim ngap yiki jing sneng yiki jing pin yiki jing hikai kat kum ka ktien ka ba im ka jong oblay na kinong hikai ki ba oblay la pan apa ka jing im ka jong pi ka ba shirkai ka long ba tang slem pin ngat lem ha ka pungti ka jong uksud Kensting Bamsalya Yat suari Hadre hakabakut Piliat Pi jatsendan Bala ya pi ban kring nang tala ni ban tautma ya pi Balai namar pila kerni Pila ngop Ban penbet la la ban kedia ban bat Ka jing start kabala ban kendang ya kanik Ka jing umdum Ka daybet Bangin kela ka bamut na ka linti jong ka pop bangila jumlin shi sendon ban yo ya ka jing kharsim ban pediang ya utra Jesu kum la unong pedem bat ka bapendem linter linti hakabor umensem ublay ka baar ka jingkit ram ka sutiet sukijai ban khom ban te mraw hakashipa jong ka jing kerdo kani pada kadai ka jingbe ya ka financial status ka jongpi ka jing bamshai sapang ka yo ka kot ka jing don jing em ka jongpi la pilong ibadang khna ne ke bala temen ro sngap sini namar bala kham suk la kham yo state ban panram na ki jaka ki ba airam kum ka bank ne ki financial institution Bajaj Finserv bat kiwe Bun hi ubakamay tang banyo siw ya kitiar ki baktik ya karaha klempoy perkhat bau baram lenter jing im and the one lap ki jing but ki jing tenju namar kimla ban siw dep ya la karam kasha jayu ki blau ki diau habanda suan khat ki dana pedeng kaduk dem kaduk tia ki krau ki snai no balai kata ka jing skau lek rain bamla ban ba hi la ka jong karam dei hangta basakha ka ringsti ka snai but slem balap ka pang ka krau ki besirkai but ka shipa kala not namar ki bang ban im ha ka jing sha te mrau but ka jing salai but pon jong uksut kani ka juk be sarong kret kani ka juk jong karha jong ka kwan mentoy jong ka lalot
Kibabun balang kingat akan ka apot. Namar kimmon ban priang ya ka jing start. Lani ya ka jing shempang. Kabaw blay udon ban ai ban tesle. Lana ki shaskor ban ki kongo yo. Kin mau ba baka duk kaduna kami bunsin. Amday namar ba ubriw don kamay. Handray namar nang ban kin show ka bertia ban ulong lutput ha ka bam mentoy. Kini ka one lap ya kibabun. Namar kim yo ijngay bat kim ngop kloy ha ka jing salay jong ka tuneng ka kopya ka kwan mentoy bat ka be jing skob ha sipor ka jing be jing skob ha sipor kide ki suit tenjang kibana dujok kibawan ban kejap ya ka jing long jing im ka kenjaman sim ka suk ka san happy ku siar bahana kani probab khat nyo ka khat khan ri ko angum no Kamen toy ban pelut pisa kajing penang penstat ya ubabi namar don jeng shempang satya para banget beet kali lade ngayo na en ya kajing shempang ya kajing start pa ay kupaya nga day tang ha kajing long jing im ga bakan jaman sim hanre kam kerpang ha kajing ya linti jeng kajing im ga jonga ha ka siu ka tada ka jonga ha ka yo ka kot ka kamay ka kaji nga namar balay ladala shy piliat ha ka bankruptcy uay ban chat that wrong ning kong swa ublay uba pipi mani uba pipi kamu kerku ya pi tu siar bahaya kani wat ya ngop wat ya bit ya ka jing ring pa jong kani ka pertai ka ba lalot bat ka ba pen kala lalot ya piru ha ka jaka ban kunai bat ban bay bai seng ha ka bala ban pen roi bat ban kha ka jing yo bat ka mentoy bat ka sut ki ba bit ki pelut pen ban ha ka bamne bat kingat haka kerdo bat ka bamdon kini kilong kisngi haka ba kibreu kingop haki jing pen bernya ki ba ringsdot ya ka jingmut ki perkhat jongki bat kumta skap sanimo kem nang ban kiu haka trei ka kta haka kamai kaji kabala ban kentiu ya ka roi ka pa ka nang ka start ne ka bit ka biang haka jing im jongki haka jaka bangin say by seng ngin invest ngilut put ban ki pelut de ki pau hajar bat wat da ka lak hiru tang ban yo ka snobha hakitiar ki ba penthame pen ban yaki nado badang khna hado obla temenru uyang ngop ban pelut hakabathi yaki eki krik krik krak krak jeng ka portheng ong yo pi ki mobile ki computer kita ki tiar ya lek kai bat nang ta kelamrau haka online shopping kat hado bajelai de ki jingthit ki bam dan jing mentoy satya naka benta kalawei jongki buni ki ngop ki dur kidar ki baya pher baklabak haka jing naka jing im ka bashisha tang namar banang ban penbet pengop da ki nong salai jong ne ka jok online menta ka jing sirkai kalong ba mi sa ki nong yalap niam ki bam tre ban ang persya ya ka bam klop ka lalot bat ka thok syukor yo ba ki pin sngosi ya gitu ki bahe saipan namar kita ki kersan bahaya ka balang de ki jing ai mutlop jongki kop hi bo jisu ong ha ka gospel u lukas kalau nong ban reu de khot live khandai ong kumno hatu uba matla ula ban jalam ya uwei pat uba matla hatu baro arngut kin num liat ha ka liu kharai ka jing start ba ai ublei yangi kham tam ha ka khim khat kan wan tang na ka jing de ka ba marmet ka jongi bat u ngong yo pinado ka basdang na ka jing im bala sandur tmai bat na ka jing alam ka ba janai jongu men sim ba khoj ndan ka wei pat